Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ruban sekolah ho number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Ka jingkenta jong ka screening committee ke Sekolah Bak North Eastern Hill University ya ki application tab kam ha ka post assistant professor associate professor bat ki post bala pendapat ba dak ni ka Sekolah Bak bala pelong ya ki noilam jong ka employment and monitoring cell ka Khasi Students Union ban tuklar mardor halor ka ni ka kam Mardor haka khat praterik unailar arja pulai ki dekat jong ka employment and monitoring cell ka KSU balalam khmat do chairman usamla Ruben Najar bat president ka KSU Nehu unit usamla Riches Malngyang ki la ya kendu mar khmat bat vice chancellor jong ka ni Sekolah Bak professor PS Shukla ban pancing bitchai halor ka ni ka jingkentaj jong ka screening committee ya ki application claim dapen papat ya ki daw ki besong nia haka juga por ka sangla dawai ki bor penya jong Sekolah Bak Nehu ban thap ning kong de ki try muluk ki bala biang ka kerdan jingnang jing start ha kinu ki post ki balai alor kani ki jingtung kam bo ka North Eastern Hills University ki bala advertise kala mi ha ki ganai ki bala dam ha ki post ke balong kum na kaliang associate professors ki assistant professors bat ki kat kum ki jinglung bor na kaliang paseng ki la don ki anu muli ki jing bakla na kaliang ka administration bapher ha ka ba na kaliang ka screening committee ki don ki applicant ki bala submit ya ka application juki ka ba kila biang kat kum ki UGC guidelines hindrei pan na kaliang ka screening committee ka kam sim penchai wat lada ki sha reject ni sha select hindrei hadin kila don ka case ko high court halo ta ka benta buat na kaliang ka university kala apa ba parman ya halo kan ke benta buat kala address sikini ki boro buat na kaliang jo paseng ni la dawa ba ni kong shop di ban yo shop try muluk try jela da lat kan ko welcome preference ke di ban a shoki buat na kaliang ubisiru bor ploy ya kata long ba ni kong shop bi da don munu qualify ini di post jong associate assistant professors ka university ka long ka banikong ka ban pedang ikong kita buat na kaliang kaseng lu ni ka ngihun ya kata ka kum ka jingga dawa ka jungi